ngaju perkat marwe ngam la mut dur jingi jong pi me un sin ngaju pen mong ya pi Henry pi pen ia kalenti ha e ke ngan shepat ha e ngan yo ya ka jing i jong pi ha e ngan shepat ha e ngan yo ya ka jing i ka jong pi de ta ma pi ko me yang aban ri ko me kum pi ngam pat shem jing i jong pi yang a ka yai rhem nga yo i bun sin pi ngel si ha ba u kun jong pi u ngop ha ki jing di kloi ban nyat ya la ki umat hakalen ti ba bha pi kwa u kun sa shi sin un ya ha e ke ngan shem ha e ke ngan yo ya ka jing i ka